Jadi kenduk jang pia UCM ka ke CDC. Cái cái chỉ cần độ giống như cái lông ba, và cái này cái issue của ba, cái ba lệch người ta cái UCM, cắt Himamalim, cắt di rumah senong, cắt bat ka DC người ta là cái cầm đơn số cái ta cái chính long sang cái yêu hạt, cầm tam i tu cái jaka ba, đơn cái jaka ba, hạt tu po mat phani, labun gini cầm seni, cầm di drug cái tay. Tinagalian ko sungiru ni agi jing kublay ya ba penyat CM juga district council bat IM bade ka market bai la simkhia ha bi de bat kanika hagani ka ski ban lek ben jurip ka yo bat ka banga kwa ban kren ka long ba ngi kwa pat ban isai ba kanika isi bala yalam do ba penyat de isi ka bala simkhia hadu kata bat ila kularu meneh tu ngi ba hage jaka ki badum hage jaka ki bomdong sengan mit menyong bakin bu ikilai natakin bu CCTV bat man ai ka jingkhu ya ka yu ka han hamtam ka protection ya ki pajba ki bayat ayo man na kasing Menang i perbar le jurip hayo rupi fidan bentalang. Hawade berkutu ka jing kendang ihun am ya ka sinjam ya ka council hawade berkitu ki pom terding license kinan tribal. Ki ha ka jing kendang ya kitu ki nong di madan hakini than bi molang isai bang tu ba ki don de kita ki bri ki ba don di hok man don po yo kayo ga de kayo ka makantang kayo ga de ga jong ki khun ki hajar jong po khasi jongi bat nginom la hiru man pudiang kum kasang da lele ru ba ki wei pat ki non kini pleng ja jong ga jaj ben riu jongi bat bakin wan ban kini ya kamai kaji jongi bat na kaliang jong CM ru filai hang tu ula simkhia bat ula hang mardor gitu gi dikhar gi bra shong bi an huto Te lamar ngiyo iru ba kidan kita kidukan mana perbadang poi untuk shong da borjela tang harin ketuk kene kuan kita kintai ki bakam trai atau kai kajnya pa khila bro lor kne la banang baka jur ba ka binami la deng pet na ti na kalian ka chong iru ni i ga di katai ba tang dengi kendang hang dum di tang hapoyo mo ikran ya ka server ko we ikran ni ka pb bra ko we na fili kendang hi kin mi ba ki kin thegasi te kini kin thegasi ki yo nong ayu nagi di barjala pi lada kimla ai ban shong ha ki dukan hagano gono go business ta kimla ai maki bikin ron kin drop no ga nyego to kam bat kin ailat pat igi wi kasi ki ban ya chma chaprang kan ndai hang tu bi ga don ka benimi ha utu du kharu chuang bai umdei jonga di jong ka kong ayu ngimtep hi te kum kini hi ki bangi jukran na ka por baga jaj ban riu chungi ka mat jing e ha teng da shimi gilat gelinti ban le e ga badai ru shit mi kum kini kendu para mangi ha te na ta ka daw nang sungu yu CM badi em bala wan jurip kini kasngi khamtam ru ke himam lem la dan lang ba kila shim khia bat kin la ongi kitu gi ba kam badai bagi dei try ka tu ga jaka i dei try ka tu dukan bagi don bakin wan shahmat bat kin hapan ye kendu ya em badi ke market bat ya em badi ke trade bat UCM lem kam ta ngin mailat na leng kasang ngin shu ngin pet thu pe parman bha ya kayo hat kham tam ka jing song shan namar nga kenturu ik pat ba ki balech ki yo ki hat ki benong usiar bha manta namar tang ki ra ki pla ki don ki sati ki don ki mobile phone ki don ki tiar ki ba dan aki kin hap long husiar bha namar mener UCM la promes ban le ya ki CCTV pi muto ko CCTV ke badan pomat rando bangi kili shai mene hatu ka trekam nem to CCTV namar hak to CCTV ka dan ka to dosben ba to dosben ka dan ki ginong di drugs ding shisha la da ka to CCTV ka trekam inget ba ala ban yo kemi tu balik akam man kam di ai tina kaliang UCM mula sim khia ban isngonguru namar i ka jijak khia jang ka yo i tu kali kit nyot ang tu mensingi man bar hapkit na la kali ka himam lim namar buang ba duna kali bat UCM la kular ban ai kali saka himam lim ngi ngongo ban ai khulai ya UCM ya IM bade ya ka ni ga isi wala ya lamiki menta ngai scam bagi nang trek hamba kinang trek shitam namata kari baga jai bade khamtam schedule jonga district council